Ka jing persya akibat ba bergisang balang ha ka arpo sau tarik unai lar arpo lai ya ka jintmu jong ka top sem simen man penhe shu ya ka karkhana pen mi deu bilat kala pen artatin ya kinong penyai jong ka wei pat ka karkhana pen mi deu bilat ka badon ha nong sning East Jaintia Hills district ha ka te ka sngi latmu ban penlong ya ka environmental public hearing banyo sngo ya ka suru pat ba halor ka jintmu banti ya ka deu bertasau na kasnong brichernot wat la kala don ka jing atatin ban penlong ya ka nekarensan pensngo pat ba ya ka jintmu jong ka company Green Valley Industries Henry Kibor penyai district kila penlong ya ka ne ka jinyalang hapdeng ka jing pahara ka bajur bat ka jinyalang kala long ka bajob ia ka jinyalang la penyai dau additional deputy commissioner ke East Jaintia Hills district uba G Warjri MCS rengkat ka jinyadun lang ki environmental engineering jong ka Meghalaya State Pollution Control Board ha ka ne ka jinyalang kinong kren ki badon khatlai ngut baro ki kentup ya kinong kit kam shnong jong ka shnong brichernot ka shnong tongseng bat ka shnong khadum kila ai ka jing menjur ban Krishan Pura ya ka ne ka company banti ya ka deu bertasau na ka ne ka jaka Macam besar depan NOCP macam besari ikan bersenang tahu kan jing motori ditedau ikan bersenang Kajing penlong ya ke environmental public hearing jong ka Green Valley Industries haswa banti ya ke deu bertasau kala long tang kendiat por namar ki babun kinong kren ki klem kren jrong batang hadin kat tokat ni por lapan waino Henry na kaliang ki dekot jong ka KSU Narpu Circle ki balawan poi hadin katay ki jinyalang siya kasnong brichernot ban ai jing kren hakarensan ki lapan pau ka jing lengo ba ka jinyalang kala wai tang hapo ka khatwai siteng to fi haswa bengin wan sini sa po tap sa mentasi tingila apa iswan to na po brichernot mo na kalian jingi kum kaseng ki sunar po Circle ni mun ban le ban persio ka kasing persio jingi mo halo ka environment mo impact assessment te habang iwan to pengilap plan ba ki polis bat ki bersarkar ke lei phae no te habang pasang ban kali na ki katukan ni kinong song ngong ba bale la kur sa ka ta ka jing persiu bai ba mo ke ring ki ong hoy la kur te kum ngong ba ka jing pemana te notification ki ong ba kar be jing sedang te kum ka kur ko yang to te bangi wan to ni la thli don rusu te kata kan ga persiu lu ba bale kim la ban ap yo da si ba don ki kunhun don ki bru mo ki ban la ban ai jingkan ki persa na ki support mo ki ka ban ka meriang ke aba pi perlong ka hearing ka public hearing kitu ki ba don sijan ki kwa ban persiau ke kai ki siau jingki laki persa na laki kesan ha ganu kanong rim ki persa ha ganu kanong rim dan mengikum kesan ngimut ban persa ban pau ba kadon ke jingta la yo company ban krong to kendo yo la si ba ka ketu ke jingkrong kendo la sai si kan putut saki umbang umdi kan tut ke jiklia saki jemut saki sakawak lokha de menu ban kikle hatu ka sarkar kala dat nem ban jida ban don nem kita ke protection mo ke jingira ke maria tingi mut ban karana kata kadur keng te info yang te ngari ba update hatu kolong ke bala nem ban pelong puling tang kesana per menit ha hamala tho ka notification ki ong kharbe baje te bele pat tang posting no step belum la ketu por babiang kharbe baje bang iwan tu Kristen kata kamu di pendek kesana apa menin dan kalian jadi keseng nimna ban periang delir ba la sarkar ka ai clearan ni ketu company ban kelong kendau mangingin pay la kadon jing ta syai ke umbam di ngin lek kang tu ka man suki tang kata nak kalian keseng kalian kerwa ba syai sarkar